to hagani ke snipat ngadani ke ban ai biang ipi ke ketien ke jong play but kani galong ke jing tuai ke jongan dang ke bentai jong pi ba kini ki jing hikai ki bang kren chipi khambon aga jing re ba ke Jingngeit adwai bo play un penlong ya kini ki jing hikai bakin shongton rai ke dot not jong pi Wapin laban sngot ho ya ke jing shisha jongka. Namar ke jing bom sngot ho ya ke Jingngeit. Kapan kelumar ya ke jing day jong pi baru play. Bar ke jing sngot ho shai pat ya ke Jingngeit ru. Kapan sngot bahayo play aba pinget. Tiga bangga kwa ngan hikai haga ni ke sngi ke day. Nga ai kertengi ni ke jingkeren jongang ni ke day. Ke Jingngeit ke badai. Ngakwa ngan keren siapang ke Jingngeit ke badai. Balai nga hikai ia ke Jingngeit ke badai. Namar nga syam badan sibun ki Jingngeit ki bomdai. Ngiyo i hagani ke perthai ke bangi im. Ngiyo syam, ngiyo kendo, ngiyo sngau, ngiyo sngap i ke jing hikai. Ngiyo sngau na ki beriu, ngiyo pet i ke beriu. Bangiyo i bagi dan ki Jingngeit ki bomdai. Bagi dan ru ki Jingngeit ki badai. Lidai na kata daw nga kwa mentaga sngi bangan hikai pi khamtam ke Jingngeit ke badai. Habang ngaong ke badai. Nasi kani kani rap ipi bapin sungut ho balai nga hikai kani. Ke Jingngeit ke badai. Kadai kata kabala ban yadai ke jing im jopi. Kabala ban sumari kata ke jinglong mensiam jopi. Namar tang subakla haga ni liang. Lada kawarung kano ke Jingngeit ke bomdai. Kalat. Sniulut barak kawai ke Jingngeit. Haga jing im jopi. Hina kata kadaw. Nga kuangan hikai ya ka way na ki Jingngeit ki badai tam. Ki ba ngat sngot ho kat kum lang ni ka ketien ke jong play. Dan rai shwa mangan poi siya kata ka Jingngeit ke badai. Nga kuangan pen iya pi ba kumang ladep ong bakidan ki Jingngeit. Ki ba bakla ki Jingngeit ki bomdai. Kawai ka bangayo iya ni ki sngi ki dan ki Jingngeit ki ba bakla ka day. Ka Jingngeit iya ka jing hiar pateng. Pi ka ni ka Jingngeit lumari ka jing hiar pateng. Ki Jingngeit jing hiar pateng ong bet. Ngim nyo penye ka pateng ka ba menshua ngis ngo buram ya ki brio ki ba ngimi ngi ka ngi long. Dan apa yang jauh pipi mi naga yeng ka ba ki mau ki ba yem asem ki kemerat ka patemen jauh pi ki keme ki kepala benong wat ki tu gilong shua jauh pi ki ba. La benong no ki iet ye pi ki le baha ki im ka jing im ka badai. Hari ki don pat ki rukom nget jong ki babakla. Ki Jingngeit ki bomdai setia. Pian namara dien bangila pai show Jesus Christ. Ngila day ki kon ki jong blay ngila priang yo Jisu kat kum ki siti ki galtia. Pi ka Bible ka kren shai ba uno ba da uba ma habakawan ka Jingngeit. Ngimlaw siya po ka no hikai ka mo po ka hukum. Habang ngakren ni hukum hay ngakren ni hukum jo Moses ngakren ruwat di ki hukum ki jing hiar pateng ki bobon. Pateng ka dan ka babit sudah kilong ki kenja hukum. Ki bangiyo pateng ki pateng ki kelalong ka Jingngeit. Pi kini ki jing ong bombit ki kelalong ka Jingngeit. But ki kelalong ka Jingngeit. Ki wanra ya ka mau ki wanra ya ka jinglong ka bomdai setia. Fi ngala syong bat ki brio ki ba khamsngut ho. Ngala syong bat ki brio ki ba khamsngut ho wat agalong brio long man brio. Ki ba tip ya ka tenrai jong ka rukom nget jong imenta. Man ngalap ba ki ong ya ka badai. Lesi kawai na kita ka day hagaliang jong ka ni ka syong ka syong man. Lala pipet ba ka ni ka syong ka syong man. Piyo iba ndahaba ngila long Kristan. Teng ngidang bat ya ki ba lahikai pateng ini. Bat nakita ka daw nga sa hikai piyang ni ka Jingngeit ka badai ba ka Jingngeit ka bomdai.
Pi kini ki penwit ki pentut ki penmensau ruat ega Jingngeit jungi. Nga baleng ong tana makapin so CEO play. Pi kawai ka bangalap ka bangam sngotanat kadai ka bangayo iba nda habaki penbet ega Jingngeit kho shongkurem. Kim treban penbet hau benai April. Kim treban ban yet kho shongkurem hau benai April. Na ong balay bim treban pen yet kho iki kho na benai April. Dan ki baong ba njubit. Hi penyet kho Kristan pen gentang iki da ki pastor da ki nong da ki brio ki chong play. Kitu ki brio ki degi bala duai begini kho. Ndi ki mer penyet kho benai April dan besya nama balay ki ong bombit. Tiha kiwi ki benai palgabit. Tabulay to benai April ru dan besngot kho. Bal nga syong bat ki brio le singan syong kham sila megane. Khanang ba pinishai. Fi nga syong bat uway ubrio uba tip yakini ki eki ay ngamda ong ba u long kenjaman CMM day tang ba usngot ho ikine. Nga klikay na mau day ba siya tip ikini girukom kasi girukom le pateng. Ngok ika daw ba ki brio jingi ki kasi menday kim syaban ito hau benai April. Wang ikinikitin o haga jing shisha kam day setia ke Jingngeit kam day setia bombit. Wang namar kini ki jing ikai berabor ki wan kambun sin ki kamwan na gini kitain sora namar ki brio gitu ki por ki la kamshay. Fi wang ki brio mendai hau benai April kam tam hagitain sora syati. Kadang benai air ke benai ke bejul air ba. Te lada kibrio ki yitho hau benai April. Ka lada ki snai ke dara ka wan ke air yong ka ra ba. Lesi ke tu ka yariam mebet ke tu ka yakre ru kamlong su nama bakal air ke bejur bat. Ka terkhong ka mariang ka kamlong ke tu ka por. Te ki kham ki arban yitho hau ni benai April namar ba kadai na kadau jong ke jing da ke jing long jong ke mariang. Hi day hangta uong ba nda hadin pan nda kalahir pateng la pateng ki ombit nama balay ang di kam day jing long bombit mentakan ni pertegam ka kamlong su ta kam ka pimtip su benai buat benai Desember ka slap ka eryong ru pimlatip. Na kata kadaw ka jing syang im devan bat sai kita ki bombit bat hadin ka kelaniam pat ka kelalong ke Jingngeit. Bagi ombet bagi berguna tiang yap. Bara berpinget bombet bani tho obnai April la tapi tho tekan jai ke besneo. Nama boleh berpinget ikat ate. Video itu kadang hakini ke voice message ke jonga ke badai bat kini ke Jingngeit ke badai. Ngakwa bangan nahikai ke Jingngeit ke babakla babindu sengutu kini ke Jingngeit peteng ki penuit. Nganget pila syai. Bah ki basdang min ko bagi ki teman menjua ki ong tengin nomit tho obnai April ke dai nama ke benai le air. Tena mabaka dega benai air temlong te bani tho nama baka khlilut ega dara ka penuit gitu ki pole ki pupli kimpat dan kumadan menta ki tiar tar ka babiang. Nang tanga keliru yo ne brio. Ngayo jing syai sibon nga keliru ne brio ngong. Sakaway pat balay ba mbit ya ka ying jong ka kenthay. Hadien ba ukun chendrang uyet ho. Baka kenthay la ne kemi ne ki badai na ki liang kenthay kimbit setia banlet syeng jong kejingit ho ka jong tu khun chenrang banlet syeng manela banlet lang syeng kenthay la ne banit ho kimbit setia ka kemi try ru kimbit ka men try ka para try ru kimbit ya ka bangai la di marwai tengam priang ya kita ngam snow ya habru ya kita nga kelina nga ang kaiga daw ang kaniru kadai haga jin syakam day bombit ang mensua kilit itho agipor mendaya bagi itho kilit itho na kaway kisnong siya kaway kisnong
lej ong no kumna shu ong no naksan na shlong sha milim na isha ong no na sora sha milim na milim sha juwa ilong hakatarukom na ong no na shlong sha nong po ndiki lej it ho men chua ki pon men dai ki hap shong de kulai ni ki hap ya de ka jan tin ndiki lej kum to ki ya de ka jat ki ra yu tu nong lej it ho tiki kin thei kim la satya ban ya ki jan kim la satya ya ka ban ya lej rin jan gum to ban ya bot lam ku nama ki hap sa mi surap teng teng ya lej ki ja de ki asngi lai sngi but dei na ka dau ki shim da rai ba ya ki kin thei ngin pha ngin lej no tang ki rang ba ndau la batai ka tangas ngau ya buang ba kani kam dei bombet menta pat la don ka kali ngi suk ban mi na ye man le lang shi yeng shi sam aka ji sham ta kam da ni ru la ngi le ndrei ki priu pat wat ki bala nge ki bala long kristan ru ki ombet ban le shi yeng shin rang mbet ban le ndei ban ye thok na ka yeng kan thei ki ba ma ban ye khle lang gum to ka ki ka ba i be ru la kran ha ka jing ngau junga ka de ki ka bom la priang namar ngangan ong bet shai gani gktien lada khon jonga uyet ho bat lada ka kemi jonga be men ki para jo u kim long ban le utu khon chinda jonga umbet hiru bani tho lanu ro nama ka kemi ga bopli ga bopon ga bakha ba he u besan ka bala penang pen start ka ba pe u na khri ga jan ha ga sngi ga don burom tam ka jong khon ka jingkan tiu kurim balada ka kemi kam long ban le nganum shahiru yu boni tho ban nga kwa bang anong pi nga khlem yo I ka tan nga bible andre ka basngo si ka long ba ki brio ki ba long kristan ki dang nget ikini ki e wala ki ong nget ya ka ktien ga job play ka wei ngan pin I fi sa ka wei ru ka ni ka pole se ba pindup ya nginum pa ya poisha ka bible ka wei ka Jingngeit jing har pateng ka dei ka bang yo I ka ta ka long ha ka sngiet ho bana ka liang ka yeng kan thei ka phara ya ka bam shi yeng shin rang la dangam bakla daga do ka ba khlember melu nga kelinga ong ka ega dau bale e ka ne pat ka do ba khlember melu bale na ber melu long kum no ka sngi tho bo pli tu ha bam na ka bam don melu hadu bi dani we pri yong igini gi kten yong ngai nu khon ru dang ret nga pe ba bu bam bu di nga pen biang ka bam ga ba biang na dong sedong yong ka sngi tho kan wan ya ai da ka bam ber melu ngam lum sha bu ne tho ro fi lada pimla ban pin so to ba kan klumar ka kelalong ka Jingngeit but adu menta dan gi ba practice sigane fitip ka ni jing ai ga bom bem lo nga keling ong ka daw ban ai da ga do ka bom da ga jing ta mo ka ba khlem ber mlo wa ga sha ga ni ga dei ga ba ki kwa ban ne kum ga farshi kam da dei ga jing niam ka dei ga ba ki phara ye ga ni ga do ka ba khlem ber mlo ka daw ga long ban ong la ne ban batai yo tu shin rang habo le chong ha ga yeng ga brio no la mi no na la ga jong ga yeng na ma ngi shin rang i le chi ga yeng kan thai na ga liang ka si bau tu shin rang u dei ban sngo tho bal ro le chi me ga ga brio la ra kham biang ka bam ga di ru hap an shong bat ga brio num dan ban khnyum ban unum dei ban wat da wat dong u dei ban priang ye ga ta ga dei ga ba ngai kren ba teng teng i pelong pat e ka kum ga Jingngeit tengah kuat banganong fi ga ni ga par tengin ngan pen I fi gini kiden ki pengimbet ban sna yeng ban April kini par ko kidi ki bangi klem tiap e ngi shule ni am ka mana ba khadu ga kala ni am tanangan ye thole le fi gi we pat gi jinglong gi ba mla ban sngut ho dan gi pri gi bong ba ki bong ba mbet setia ban the nyot ndalamen mbet setia ye ga ban ba me ga ja mo ban bam lut ye ja hu khiu men met mbet setia ye ka ban pim su tho pim su thau ka bam bet sudah ka bam bet sudah ngim tip ka mut ayu ka bam bet ban khap tersim ka bam bet ban ki jing bam bet ki bobon ba ngaken mau sa shisen ba ngasu ye ga patalun na jong ka badkut uhem like saim tu ju su mulumala ka por bang phong sha mai hieng no malay yang
yang alaba lamai ba hakata po lengan dang kena samlarit lamai yang abang su janya po kamet ombalai ki ong anaba kan sanom like kagalok tengah takapor tengah takalok rong 4 tipi eru em teng ngakwang anong ipiki den ki belong tamularo ki ba teng ka bam ya poison senoro ngakwa bang anong ifi ni kapor tengin mo tengin kiar na kini ki namar kilong ki bisukulalong ke jingle ke ba mensua ke kelalong ke Jingngeit bat menta ke runglang ke Jingngeit kristan bat ngi penbaklai ke ketien ke jong blengi de ki jingar teng kedan go ke khot na Bible ke bangaken mawal uji suru kuran ke ni u ong ke farsi imat kini ki jiur ki long bolong mangi uang gumne ke gospel ke jong Markus ke nang go benyo le pin pulih nang khat ke ba khat lai uang pida pendu ya ke ketinu blai de ke rukom pateng le pateng jong pi ya ke ba hi kai bat sibun ke eru kum kini pile le se pila binong baleng hi kai gini na mangayo ikini ki kita ke jinge kita ke jinge nda ya surak ka mi ke miau ke cross dan manu ya keras ubsen dan manu ya ngala jupai kat no sien mga ya sien ka keras kamiau hang te than melem ka keras kamiau wot ngayu iwe kali bayan khmala jan accident na mabau yang kensan ngar ngayu break uru yo break bakala sawalu surak barakat ngar perkan jayu na ngape ya style miau mateng teng jan men saw mangi bau ya miau mateng teng inget baka miau ngamtip akan ukur ko inget iga miau fi kamiau ko de kamiau ngan ong tai fi lada kaya kamiau te prepi tiang tan nayu nya kamiau tang kata ko nayu mde bombet lebih nget bahkan sejak ke besneo kan jasisha nga ngayat kam jang khalim jai irwe mo yala ngayat ban ka kwang anong fidan kiba cross bsen si sen ngale chikiti tanwar sora ngale sunday min stamp ngale ginseng poi sikitu githan gi bajan sa thang kharang ngayo igo ke kali ke khlem not ya nga pe ya bsen nga ya mga yu itu bsen nga khlem lele fi nga kwa nga nong fi ge ne podan gi brigi ba Jingngeit jongki ga long haki aka wat lang ila long kristan ngi khlem not pat ban nge ye ge jing shisha jong ke ktien ge job lay tangin dia nge shisha yo play ngan sei kai fi ge Jingngeit ka ba day in rei nga kwa ngan pni fi ba kidan ki ba nge pat sa ka wei de ki ba teng ki nge ru ye ge ne ki ba mo let pa pet hu khar ayu let pa kanya hu e let wat ladap ngila long kristan ngila piang yu Jesus Christ ngila mat ye ge jing pen im ka ba kraw adu kata ngidang nget ye ki horoscope ngidang nget mo ye ka saru ko ba mi arteli ne kami ka wei ne ngayu idan ki bri ki banda mi ka wei ki ong ka de ki sngi ka bas ngosi ne mi ar ka mot ka de ki bas ka ba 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 nang ta de nginget ye ka nginget ye ka ngami thui thau bat nga kwa bangan hikai finang ne ba nginum nget klumari ka kenya ka kriam mi gitu ki mo pi pet ki jing tho ki ba har kom bat pi nget ki jing ong ki brio nang ta pet ye ka simpre akhti le jong pet yu tu dak ba da nang ne mo bo bleu la thau pet yu brio bu gitu ki dak ki chin ne ya ba tai tu dak tu belengkot de ba yap kloin tu ba nga kwa nong fi titing ya pet ye ka kting ya pet ka jan nga kwa nga ngam te hang nong ibu ye ki jing dan gibri banget ika kubai dan gibri banget ika baniat hati dan gibri banget ki deng ke ki bo ke pimi tu tau dan gibra ki kelung na yang tak sedang tu ke tedong kiu ba yong na ke selangmat nget bakatukannya dai kelung deka kendok jeng proit dengan sun dengan hadup itu ikon la isen ngakwangan ong ipi teng aba kami tu nganyang persen ngim not ban shat ke jing ta ye ngim not ban ya la ban kran ngi nget ngi o maga de nyang blay bat ngakwa nganong ifi kitu ki wi pi jai ben ki di da wai ki ong de missiles nang ta ki kim tip ki kim le le ngi pat ni le pi de hang ta ngakwa nganong ifi ba ngi hap ban sngo to ba ngam kran ben ye ki be pat ki bom pat tip yo play ngam kran persha kata hari ngakran ngi ye fi ki bala priang yo Jesus Christ ki besngot nat ban sngap igi jing hikai na katin gi jomplay gi banga kren ye ke epingai
Atau pingat ia ke ketien ke jong play. Na pingat ia gini ke. Na piklek lang ia ke jingngeit. Balai nga keren hadukat ni. Namal bangayo i kini ke penubit palat. Kita ke jingngeit bet. Nga kan mau mensua. Katukat ni senam mensua. Kadang sa ke jingngeit yu tau tit ro. Hado bangalay nga ang ke jingngeit tit. Badan ki beri ki bara yu tau tit buan ra tim na Bu ayeng bau kha. Bandarung stu si kamera melong bandeng sati. Melong banyan ni ayeng. Melong banyan mai. Narung rohap dalot ki juti. Bat ngan ni tu yu pi. Ki bakalong kenjak soaj ito. Katu kakalalong ka ba kenjak soaj. Kadu bang ada sengau komik badan iwi beri bab di sidi itu tit itu bat apa khadu iyo apang dalek siapa hospital kile scanning gilap badan tit ru pada kepo tapi bila anget tekan rung su kepo ro ban ngakwangan ong ipi gani kepor ba tungin yang nget bet ngakwangan ong ipi tungin yang nget bet palat na maka jingngeit bet kadai ka ba ublay sutra ngingim nga syangan ong ifi ngam kwa ban nget bet wat ya kadai jing syakir blay ro na yang nget bet magida ki jingngeit ki ba pimla su tho mentang dan ki beri ba ai ki prophecy ki pim tip show dan ki ba ong gini gisngi kan sarang slap kan sedan ki jing terkhong bo blay lo bishar ki rikisi jain tia jingi da ka jing rang terkhong temenin gisngi la bom slap adu pala shlay sakatu ko wa keras kan kanala yingi ru kala shlay ong kum lo pa kata prophecy fi ki dan ki beri ki ba pim su tho gini gisngi ngakwa mga nong ipi tengin tip bang inum siangait kelumari ke jing itu pau jong no ke jing batai jong no bahkan pragadam bahkan ngakwa nong ipi tengin tip ya gani ba kam day te kum taban per kelumari ke brio kam day ingi ban siangait lemer kum kita ki ban siangait ke jing itu pau brio ke jing po sneo jong brio bon batai brio ke ngan sapen shailot igini baro agani ke jing ikai ya kabang ada kuat rupa ada keren kam ya kan ni namar ngayo I ba kabamlang kamlang kidan ki bomlang kiba ka kata ya ka long sem ka kata ya shibun mangayo I ki beri ki ngek palat ya gini ban ya ka bagi ngek ya ka ketien ka jauh play wat ki bala long kristan na kata tao mentang sengi ngan pen I fi na ni ka ketien ka jauh play mau ya ka jingngeit kabadai katkum ke ketien ke joblay. Fi habang hikai hang ni sengapa habang hikai hang ni ya ke jingngeit kabadai. Syangan ong fi ke ketien ngan ong si ong ini ke ketien. Baka jingngeit Kristan jengi kamdai ke pamatla. Kamdai ke bangisu antat, ngisu tharai, ngisu muddur, bangisu ngeit ya ke dieng ya ke mau ya ke mau ya ke sun peneng ya ke mariang Ngi don ke jingngeit ke balang safe kepada synganya du kata-kata. Balai ngebut kata ketien. Namar wat ladangi syakri yo blay ubangimla ban yoi. Penban ngimdai bangisu antat yo blay. Namar ngis ngongo palat bangi yo ya ke nega Bible. Kebalong ke ketien ke bekut ke jomplay. Kebalong ke jingngeit Kristan ke bekrau ke boblay ula aing. Kebangabat mapingi sngaut ho yo Jisu day na ke ketien ke jomplay. Ngis sngaut ho yo mensim bekut day na ke ketien ke jomplay. Ngis sngaut ho yo blay day na ke ketien ke jom. Ngi sngaut ho ya ga perthei ya jing em ya bansawan ya dujak ya beneng ya mo ya bala dep ya jing slay ya jing tau jong play ya perthei ya gini barakhat ya jing pelong ya jing thol pa kila dep download ha ga Bible barakhat but ken mau mangi ki Kristan ngi don ke jingngeit ka bo blay lo bo angi namarkat kum ke siti ki Hebrew nang bakhat we dekat ban riu kong da ke jingngeit ngi pen sngo bahayo blay ngi don ke jingngeit yo blay mde bangi shumut dur shu antat mde bangi shu khabrep bat shumut dur yo blay long kum lo ken mau ngi yo yo blay de haga Bible haga ketien ke jaw kata ke de ke bangan ai ban ba ngani ai keren ba ngani ai keren ba ngani ai keren
bangi ki Kristan ngim Jingngeit antat ngi don kane ketien ke jong blay ke balang ke Bible ke bala tho ye ka mentala de ki katu kan ni hajar snem bat kane ke Bible kala pasi ki tes ki bobon kala proof ye bobon ki jingja ke perthei bat kini baro ibe jaman ta ki long tekat kum ke ketien ke jong blay bat ki ai ke ban sajaru kane ke Bible kala de ye thu bat teng teng hangta pide pin check ye ki prophecy ye ki nugu jing thu jo breu ka bom ye day na ke ketien ke jong blay nga kwa pin kentat mar dorika namar ka nugu bon ra ke jing lumar ke jing em nai nge ye ta pi hakini ki singi ki pu kim snot ho ki dan ki yang ki nong rim ki babakla bat tungin dan ke Jingngeit ke shisha ke be day kum ketien ke jong blay tangi ka ta ba setan utiang bat day ka taru ka ban pelang ngi bengin yo ke jing em ke bejap Sngap ngan dapin pina ni nagkaktiyan ka jong blay. Baka Jingngeit ka baday. Sngap haka taka nagkaktiyan ka banga kwa ngan keren madagasngi. Ka Jingngeit ka baday. Kaday ka Jingngeit ka bapiyang tangkat kum kaktiyan ka jong blay. Wat pendunay kata ban wat pentamay kata. Wat kenriak na ka siya kadiyang lamni siya kaman ang ublay. Haga Bible. Nama de tangkata ka bau blay usngaw baha uklembo ingi badum uklem kwa ingi bangin le extra bangin lang at shushu ya ka bau blay la dep thaw ka Bible ukwa ingi bangin yit igi jingjile badana ka Bible ma bangay ikata nama gina gi Jingngeit ki babakla gina gi singi ki balang shabar na kaktin ka jong blay donru saki waypat ki ba khamsniu shushu ka day ki ba penkelay kaktin ka jong blay Shaka waypat ke jingkwa jongki bat ki batan ni ke ketien ke jomble ban penkelanya ka ban penkelumare ke Jingngeit jengki breu ngadwai bementa ke sengi dagani ke jinghikai ngan petengi ni ke jinghikai ladang ampal la pende ya ke jinghikai siapa ke Jingngeit ke bade nama ke Jingngeit ke bade kedai ke bakatkum ke ketien ke jomble tong ini pulih kendiat ya ke jingtho ke jongwa supa ngomong kendiat hari ini pulih khamjorong ya ni ngayo bau Apostle Paul udah brio ubadan Jingngeit kle ula tho ya ni yauni ushakri jong blay uba Paul ula penhe pensan ula yalam ula hikayo fi utho yauni Timothy nama udan ke Jingngeit kle ngarong akren jepi nama ngadan ke Jingngeit kle tangini pulih biang ya ni lesingan pulih khamjorong ya ni nama kane de badan ke konteks jong kane de bosngot nat ladapin pulih fi ngini pulih kane ya galanang ka basaw shithi shaw Timothy ka bo Paul tho ka baningkong ka lanang ka basaw na dur khat ka baningkong ter sngap nginde pulih bahaya ka lada fi pulih tangi kaniru kala pelong ipi ba pin singan haba pinget ya ke ketien ke jong blay kata ka de banga dakwa bangan tap aga ne Jingngeit tangi ni pulih Henry mensiam ong shai bahagia ke bakhado don kiban hap no naka Jingngeit da mak bayi kata ketien daga balay daga ba pensya skori ki mensiam besyukor ba naga Jingngeit ki ksoy daga Jingngeit arsap ki brig bekeren lam leer bala thang saw ki jetip lem joki kum daun saw ki ba adong man shangkurem bat ki ba hukum man kendia no nagi jingba mi ki ba blay la thau ken man priang ki daga ba aingo dakita ki banget bat ki ba tip e jing shisha ngala hikai ba ay ga ne ki voice message ki bala dep bat menta ga singina mar ba nga hikai ya ga Jingngeit ke ba day nga kwangan puli na do nang ne ba pin sa yo iba wa so Paul la dep yo ilupa wong kin hap naga Jingngeit wat ki bala nget ro umensiam wong shai Bakindan ki priban ham naga Jingngeit daga bagin layu ki pensya skor palat aga Jingngeit ki babakla ki Jingngeit ki babakla ki nget ye ka bamday makin sedan ki priban ikai bangin demday ban shongkurim don ki banikai bangin ban kenriak naga bam naga di ban bit bam ka talam bit bam ka tam bit bam ka tam bit bam ka ngilet biang sudien poi biang sigo hukum wong kumlo ne wong akan khat besaw nga shet ngol ngo balay bangin puli bahay ni wong na ba ka jing thau ublay baro kalong ka babaha ba mdan ru ka ba on kentai no la da priang ka ba ka ba aingo nama la da pen khoj ka da ketinu ublay ba da jing duai mdan te ka ba bakla bangin kiar mdan finga
ngepet ba la da kadan no ko basni ko ba mi David pitakiar ka ni kata tamo li kai ka ba kalau ke Jingngeit niam nama ke Jingngeit jong pi ke kata ngadan ki bangambam kidan ki bangambam nama kami David nga tama kiwe ka bet ban bam kilong ban bam ngam penwet kata pi ngakwa ngano pi pai ngini pule ke Jingngeit yang ni baka Jingngeit ke David ke bakat kum ke ketin ke jong play pai upo la bu tho ye gane ula dep ye tho lu pai Timothy uang kum ni ha khat ban riu ngini pule kham jarong uang kum ni lada me penken mau ye kita ki para banget chepang kini ki eru menlong ushakri babha ujong Jesus Grace kamot aba utho yo Timothy ukwa ba un hikai ye gane bagi priu ki dei banum pensyashkor hagi jingi kai ki babakla baru ang lada me penken mau menlong ushakri babha jong Jesus Grace singaba balabsa hakikitien jong ke Jingngeit bat ki jong kata ke jingi kai bahaya ki mela jubut pe wong no kentat ye kita ki puris kam kai bathala bat babi batumen penmlen ye ladi sege jing reu blai namal ke jing penmlen ye met ka mentoy tang khendiat re kita ke jing reu blai ka mentoy jigi ki bro la bakadan ke jing kulare ke jing em ko bamenta ba kita ka pan sawan kani ke ketien katakan ke dega bang kwa ba pinda yo ba wong kani ke ketien ka ba shisha bat ka ba bit ye ka ban priang baro par namar na ka benta ka ni ngi bat ngi le abang ila bu ye la ga jinkir men ho blay ba im u balang ulong pen im gi bre bro kham tam ye kita ki banget Fika ni ketien kalong kaba bit ya kaban pediang barok par. Hagi bagi ketien abu kerenang ni ya ke Jingngeit bagi sedan ki ban hap no ke Jingngeit dah ke bagi pensya skor ke jingi kai ke babakla uong hang ni dei tang ka ni ke ketien kaba shisha kaba bit ya kaban pediang barok par. Naga taka daw upola butho Ignacio Timothy ukwa ban hikai ke brio. Bau daong namar nakabenta ka ni kamot nakabenta ka ketien ke jong blay ngi tray ben ngi le namar ngi la bo yela ke jinkerman how blay be im. Fi kani ke ketien ke ba Ukren. Ba udah kun udah le ban hikai ke ketien ke jong blay ke badai. Kenang bagi brio ke nom hap no na ke Jingngeit. Tinga kwa ngan ong figa Jingngeit ka badai kadai ka Jingngeit ka bapiyang katkum ka ketien ka jomple pe wong lo khat ka khat we ye gini ki iru to hukum to hikai to an aini no ban ibenye ka jilong samla jamen re to men ka rukom te ki banget ka ketien ka jilong ji em ka Jingngeit ka jilong snor fi in fi puli lo te gani pro we wong kum ne na khat ka khat riu wong to sumar chapang elo di bat yala ka jing hikai to men yai ne eri ki namar habale ye ne men pen melody bat ye kita gi be yo sngaw ye me ta daw abang shimi gani ka lat men ta sngi bangan hikaye fi ye ga Jingngeit ke badai ka pen ki ye ga na pude gani ga jing tho o jong pol mo da kentu yo Timothy bo de ban yai ne ban hikaye ke brio ye ga Jingngeit ke badai Bagata ka ke Jingngeit ke bakat kum ke ketien ke joplay. Ngas ngau bangan kentu ifi barok iba ju ngap ya nga. Kam pelet jingmut ye ke ketien ke joplay. Kam puli ye ke Bible hagata ka rukom bafi danget ye ka. Lepet de pensyong nia tau ye ke Jingngeit jopi. Ye ka nogo bafi yo ngau no gibriyo. Ye ka nogo bafi mo la hikai fi ne ka nogo bafi la tip na du mensua kaya day dur ne em bat ke Jingngeit ke bala hikai haga Bible lada kami day kat kum ga nongrim jong ka Bible kentaj mar dorika wat priang kata dengan ong bet syai namaru blay sya bangin pentam lani sya bangin penduna pidan ki priu ki ba duai ki priu ki ba le ki ba teng kile da ka lenti iku makingan hari kile da ki lenti ki bomdai ba ngakwa bangan hikai fi kata ba Philippines ngo tho ba menta ba na nget ye ke beshabar nagaktin job le na makam lang safe kadan ka ba makam shingan yang ta
kerpat mata sengi bagani ke jingi kai ke bang keren kan penlong ye fi bapin ri ke jingai jo fi ke bakhoy kamat jo play bapinom nget klumar bat bakanom yo lat kano tong ini pej kendiat ye gani na mangan septeng biang ini fi abang apen i fi ye ke jingai ke badai kamot ke jingai ke bapiyang hakan nongrim jong ke ketien ke jo play ngayo i kambun haga Bible ki brio ki bayo ru wat ye ki kamba lani ga jubab haga jing em jongki ki day ki banang ban kongo yaka ketien ga joblay ki day ki banang ban kongo ki bang don ga jinga take haga ketien ga joblay kataka day ga bangayo i kataka day ga bang shay kidar ka bangayo i na ga Bible balay la fi pet ye ki brio bayo ki kamba singan ong nong no maka bon palat na ga Bible gani labanong no la jan baro iki kamba iba jawat aga porjong jisu kadai ka bagi brio ki nget ya ka ktin ka joblay fi pinda pule ya kani ka lenong ka basaw jong Yohanes tapi pule no do khat basaw pun rio ngasi sungut nat igani ba udon way ubrio uba wan show jisu udai urang ba ukun janong yalam ubadon hage apoka yeng siem ukhonjo udan ke jingpang usaha Kapernaum ulit khot yo jisu bon pen kia yo khonjo na bon sayap u jisu kran ke ktien ke bakham wa onglam da piyo i dak bagi kampla penom ngai setia uni orang basi mo ang ko kunran tuan haircut by empat yap no i khonjo ukur pat yo try pitip hang ne ke wei ne ki nongrim ki bangayo i ujisu ye to wong kini kitien wong to kile no ukon jame ula MP kata ke kitien ka ba mi no Jesus Christ ukren u Jesus Christ ubade uktien joblay u ong kokon o ong to kile no ukon jame ula mak bai ne kitien ka ba ong kumne uta ubriu ula nget ye kata ketien ka bau jisu ula ong ha u bat ula letna fi kanu ketien ka ba mi no play la da pi nget ye kata ketien pinyo i ka kamba hang ta ti ha bau dang le hiar ki shakri jo ugale wanta ni gila ong u khon jong me ula anda ula klina ki ga por ga baula ngau kham ka ki thomenin ha ga ba nyau buje ka khisho kala ino dagyo to ko pau te ba long ka por hi ha ga ta ka por hi ha ga ba jisu la ong ha u khon jo me ula ti u hi ula nget bet ka yeng jong u baro ka wei fi na nget ya no nget ya ka ktien ka ba mi no play ngan ong bet da we ka kentien kongo o ka Jingngeit nga bu ang ne ka jing tho jonga ka Jingngeit ka ba kongo ya ka ktien play di puli ka gospel jong Lucas nang besan ka de we na ki lenong ki pangas kau tenar palat aga jing jonga o jisu wat o Petrus bana den bu kren ni ka ktien ka jong play o ong yo Petrus shimi ga leng jme nyat shiba jleo pnihar bang ka jar men ngat o Petrus o ong ko kenran ngalai le shtam bro shimet ngam shimngan hen reina marka ktien jame ngan pnihar ga jar u pnhap ga jar u ngat ki dokha fi da fi pet ba ga ne ga jingja kanu ka Jingngeit ka ba fi nget ka ktien ka joplay what la da ka to situation na ne ka to jinglong ka ba don na ka to por kam ilong ndre haba pidon Jingngeit ye ktien play finyo i ye ka kamba ngin septeng biang ye ne jingi kai man nga kwa
bangin pet ye ni jing hikai ka badai haga voice message ka banwan kublai shibon ngini tuai bat pi kupa nga tuai baga ni jing hikai kan yada kan hikai kan yalam kan penshai baki brio ginum bakla bakin kintat ye ga taga jing hikai ki bamdai bakin nget ye ga ketien ke chame tuai baga ni jing hikai kan bless kan kerku kan penshai ki babon trangi islet shame ka puram kerteng ga jong Jesus ngi tuai amen. Doblen kur khui fi ko blai shibon.